Try be it ejunga. Ngasmo banangu eme ko try junga. Namar bamela don ringkat shisha yang ikan try. Naru bengi sedang ni ke parti bat hadu kani ke por ke pementa. Ngala deban yard lenti shisha ke lenti ke be e. Hapring ke jing bam snotho jongki pat ba. Hapring ke jing syak alam bakla ke jongki teng ke ladon ke jing artatin ya ke tak men sim ke basmur ke jing ko try bangin syakri nam takari bat ke jat penriu. Ndoi try ngasmo ban aingu yeme. Bamela pen pet yaki khamat jongki pat ba. Bagini i ya the voice of the people party baga don shisha kata ka jingtmu ban pen empat ban pen bhapat ban pen kala dori ka ni ka ri ka ba e ka jingi try ba babat scamming kum kin nongelam sumari ngi ken try ri ngi kum kin nongelam bangin dan kawai ka jingmot kawai ka jing prakhat kanam don ka jinga pat ka jinga pra ka jing slow crowd preng jongi ko try ndo ngi lam yo pat ba ujung ma ken try obamela bo ngi ken try ha ka ni ka juk ha ka ni ka por ken try bangin le ya ka ba bha ken try bangin perkhat tang ek ke babha ko try bangin le ek ba dei bat bangin kren bet tang ek jing shisha ko try nginum ret ko try ban kren ek jing shisha nginum ret ko try ban le ek ba dei ko try kershan bor try kuma mala don ring kat bangi kaburam ga jingo ro kali shame ko try kumle shibon try namar ga jing snap ka jome ye ga jing doi ga jingi try ni don ga jing kamen hame ko try Kombo syakri jomea try wong hame ko try nge shania waraban pinle ranya nga lano ru try shisha memshim la pinle ranya ngi kum ka voice of the people party memshim la pinle ranya ngi baro ki bon ban doy ke ne ke jaka ken try ke ba khot kar pat ye ka kartenge jome ko try be da jonga nang yala mame nang ne shakmat ko try ngin ya da ga jinget ngin job ye ka we ka thma hade ka we ka thma na bagini bro try nga aingo aga kartenge ba thang tam jo try jo jesus christ mentaru bachru ke babam chu Amen.